Kihnyaut ligi klam bakaddu bat menta ngin ya bedeng ban pek haga benta ka baar jong ka kubor de haga kerdeng ka jong jisu kwa ban pediang sengau bha ya phi ki parlok ki badang ya sengap segani ka weipat ka benta ka baar jong ka kubor belum kerku ya phi dongin ya duai au bleu pa jong yu bahab neng Iwan ban khot ya ka kerdeng ka bakhuai ka jong me bleu bangi ngai padu bleu bangi syakri oi banai ngu ya ka ni ka por haga bangi dangla ban yo sngau ya ka khubor ka jong me bangi duai ban ya lam ya ka jimot ci perkhat jong i lang bau men siem bakhuai kat bangi syak skor ya ka khubor ka jong me Haga kerdeng ka jong Jisu ngiduai. Amen. Amen. Parlok bi jonga hamar shua bau Jisu Kris onwan. Hang te hekil o jong ka beneng banwan ai ya ka rai. Kadon ka jing pen shitom ben ya ki briu ki jong ublay. Bakani kapor kadang day kapor hakabaga jing bishar jong ka jing tok kit benia kadang ya hang te habnang baronda habaga jing bishar jong ka jing tok kit benia kalakut day hang ta bakin nyeut lagi klam bakaddu babashir kai kin wan ha halor jong ka ni ka kendau Badhadien kata kan jia ka jingwan ka ba arsien u Jisu Kris haga buram bangakwa ya phi bepin kan mau ya gane ka wei bahaga por jo ka jing the ya ke nyau ligi klam ba sher kai bat bakaddu ya ki briu ki jong play on yada o komba ki khon Israel Layada na kitu kiklam kibalahab hari Egypt di kumtaru hakapor joka jingte ya kehnyaut lagi klam bashir kai babakaddu ya gibril ki jong ublay on yada aingu yo ublay ngenya pai bat ngai kitab Exodus kalanong kabapra Bat nginya pen ya gada khat kaba ar pulai. Exodus kalanang kaba pra gada khat kaba ar pulai. Bat ngan bu ya gajing ya per hapdeng ki briu jonga bat ki jong me. Kini gidi giktien ya gibau bleu la keren hau paro jong gari Egypt. Bat hik kumbau bleu la keren Kajing jia kabapla kala jia shisha ha katukapor ha kabaki shipot ligi klam bashir kai kibalahab hari Egypt kim shem lakta watang kendiat ru iki khon Israel kibasyong hakari Goshen aingu yo blay yagani tikum juru kanjia Hagapor bayi kehnyaut lagi klam bashir kai bat bakaddu la depthe halor jonggane ke kendau ublay ulakular bayi ki briu ki jong u on yada kombangala ong hagabenta gabenengkong jaga kubor ba kehnyaut lagi klam bakaddu kidai ka jing penpau ya ka jing bitar ka jong ublay Persya yagito kiba manedem yaum rat klau bat yigiba pediang ru yakadak ka jong u tede namar kata ngis ngau thu daga basyai bakine kehenyau ligi klam kiba syar kai bat kiba kaddu kinam hab daleleru hakibriu ki jong u blay sam klenong kaba kendai puwei Kadika wei nikisam kabanga iye bat hang ni
ngisem ye ka jing kular ka jong ublay sam klanong ka bakhandai phuway bat ngin ye pule hang to lightly gidakhan kadakhat kabalai nabon pelai yame nakasyang kawya jong unong riam bat nakajing yap klam bapen snil kadakhat kabasaw untap yame dalagisner badapo kitap niang jong u men yori yalade kadakhat kabashipel kanam jia kabasnil yame lemne kano kajing yap tem kan wan hajan kaying jan jong me aingu yo play yagni kajing kular kiba kordor onam don kano ka klam kaban wan hap hajan kibril kijong ublay hagada kapor bon te yaki halor jong kanika kendau menta ngin yepet ki kita kenyau lagi klam basyar kai bat bakadu jing pen pau klenong ka bakat riu jing pen pau klenong ka bakat riu kadakhat ka banengkong ter hadu kadakhat ka ban riu bat ngalayo sngawi ka tien bajam nagadaga temple ka baong ha kita kenyau angel to khilet no bat to theno ya kita ki pliang ka jing bitar ublay ha kata ka khendau khot ka baar teu baneng kong ula let no bat ula theno ya ka pliang jong u halor kata ka khendau balalong ka to jaw basnil bat basitom halor kita gibril kibadon kadak utau meraklau bat kiba manedem ya kadur jong u khat kabalai bautau baar la theno ya ka pliang jong u ya ka duriau te kalalong kum kasnam jong u bayap bat kamen sim ba imbaro hagada ka duriau kalayap no khat kabasaw hadu kaban rio baru tahu balai ulah teno ia ke pliang jong u sya kita ki wa bat kita ki pukri te kala kalalong kasna bat ngalayo snau yau tau angel kita ki bau ong melong ubahok ubalong bat ubalalong me ubakhoy naba melakut bishar kumne khat kaban riu naba kilaya pen mino ya kasnam kiriu khoi bat kinong ya thu lupa te mela ai haki kasnam bandi namar kilaya kobi kumta nakwa bengin ya pek biang hagada khat kaban riu naba kilaya pen mino ya kasnam jong ki riu khoi begino ya thu lupa kine kiktien ki ya thu hangi ya kata kajing pen sitom ben kabasyar khai ye ki briu ki jom blay kaban sawan jia hamar shua bagian nyeut ligi klam ki bakadu kinwan hap halor jong kaneka khendau naba kilaya pen mino ya kasnam jong ki riu khoi begino ya thu lupa te mela ai haki kasnam bandi oi kaneka pen kan mau hanga pada phi yigik tien ki bau Jesus Christ ulakren haga gospel Matthias klenong kabaar pauhan riu ka gospel Matthias klenong kabaar pauhan riu kadakhat kabasan pauar ar pun riu klenong kadakhat kabasan pauar habakum tau Jisu la ong hau do tep no yakawai lam jong me hakajaka jong ka naba kita baro
kiba shim ye ka white lam kin yapno da ka white lam haba kumta ong ujisu to tepno ya ka white lam jongme hakajaka jongka kata kamut ujisu ula ong hau to bril ubala don lembat u hakatu kapor balakem ya u bat ubala say ya ka white lam ka jong u bat ubala pom ya shakri urangba lengdon habau ne ubril ulale yakani ujisu laong to tepno yaka white lam jongme hakajaka jongka nabagita baro kiba shim yaka white lam kin yapno da ka white lam hoy parala kalong ka bashisha begitu kibala shim ya ka white lam ka jongki ya gaban penmi ya ka snam jongki bril ki jong ublay ong ka bible kiru kin sayap da ka white lam ka jong ublay bat kin hapru bandi ya ka snam nang tangin ya pek sahaga klam ka basam jing pen pau kan riu lenong kedekat kaba pra bat kaba kendai keklam kaba sau baru tahu basau la teno yaga pliang jong u halor kasngi te la ai bor haka ban pensit terhai ki brio dagading kom ta kain la pensit terha yagi brio dagading shit kaba krau te kelekren benye ke kerdeng jong utau play ubadan ka bor halor kini ki jing yap tem te kim shem na kala kabamut ban ai buram hau paralog be jonga ya mentahi wat kito ki briu ki bamju da perkhat syapang ublay Henry habagani kajing pang COVID-19 kajing pang balapan long daw coronavirus kabalawan ra ya kajing kabakraw haga pertay baro kaway pila ban yo i bagi babon ki briw ki ya persyang banwat ya ublay kila ya persyang banwat ya kata kajing ya da kajong u ban kerbat ya u bun ya da nagani kajing pang kabasyar kay Henry kajing keli kalong balay pat bakat hakata kajing kordet jong kita kihenyaut lagi klam basyar kay babakadu penban kibriw kiyay pen ya kadonut bat kim shem la kala kabamut Henry ka Bible ka ong bagi ya keren ben penban yau blay para lobi jonga pidai ban kan mau ya kan ikaway bau briu hi unnam la ban kala kabamut ladau mensim bakuy umpen kendu yau kajing keli kalong balai bahaka por jang kajing te ye ki henyaut lagi klam ki bakadu ki brio kim syam la kala kabamut kajubab kabasyai namar haga do kapor uman sim bakhoy don shu hang ne hakando ban pen kendu ye ki brio pai bat nga Genesis klenong kaban rio bangin ya pek ya kedekat kabalai Genesis klenong kaban rio bangin ya pek ya kedekat kabalai Deu trai ulaong mensim jonga onam yele banu brio junam ayu ka Bible ka ong
ka Bible ka ong uman sim jonga onam yale baru priu junam kalong ka basisha bau men sim bakui onam yale bat pi junam umen sim bakui onam yale bat ngi junam di negara kadau kwa banong ya pi hagani kapor what let him sting yala ka jong ka jing him what let him sting yala ka jong ka jing him what let him sting ya ka jing day ka jong pi bat ublay Ephesus kalanong ka basaw bat ngin ya pe ya ka khat ka balai pel Ephesus kalanong ka basaw ka khat ka balai pel do what pen sngo si pi yau man sim ba khoi ublay dau balashon shat ya pi hadu ka daga sngi ka jing sius pa do what pen sngo si pi yau man sim ba khoi ublay ong apostle Paul ka jing kali kalong kum no ngi pen sngo si yau man sim ba khoi ngi pen sngo si yau man sim ba khoi daga bangi kan tai ya ka jing keren ka jongu daga bangi kan tai ya ka jing pasiu ka jongu daga bangi kan tai ya ka tien ya ka jing shisha ka jongu ka tien ya ka bala tho daga jing pen khi ka jongu man sim ba khoi ti ka por aga ba ye ke nyeu ti ki klam ba khadu la the ka dei ka por aga ba om don shu kalat ban kala ka ba mun paralog bi jonga ka ba ka por ka dang don menta ka ei ka ba ka kwa ba nong ye pi ka long sneu bha ban ai ti no kloi yala de shau jisu lada pimpat pediang yau sneu bha ban pediang nor ya ka jing shisha ka tien ka jong ublay pitip kay ka ba ki reustat kila syemmenta ki reustat kila syemmenta bagata ka ba ngikot ka ozone layer kata ka ba yadan na ka ultra violet rays kabalong ka jingthang jong ki kejat sngi ya ka ni ka perthei la syemba menta kala sedang ban stang Today na kadagadaw baka jingklut kala nang kiyo ha kapertay. Paralog ayu bleulaya tu lupa ubleulaya tu lupa baun sa pensyit terha ya ka sngi da ka jingsyit ka bakraw. Hoy ngangay bayagani ka jingya tu lupa syan on sapenda and reina gabenta Gabriel ki jong uplay mas ngawanong hallelujah ka don ka jingkular hangni nginya pai bat nga si ka kitab sam kelenong ka basispa arpuwe ka kitab sam kelenong ka basispa arpuwe bangin ya pej hagada khat ka basan bat ka bahnriu Sam chispa arpuwe kerkhat kabasan bat kabahnriu utrai ulong unong sumar jongme utrai ulong kajingka jongme hakakti kamon jongme kerkhat kabahnriu kasngi kanam syo yame men sngi lemne upnai men mit o ai ngu yo blei Rai ulong unong sumar jong me, onggak tien ka jong ublay. Utrai ulong ka jingka jong me, hakak ti kamon jong me. But sngaw tanat, kam tam yaga khat ka banriyo, ka sngi kanam syo, yame men sngi. Ay ngu yo ublay, anda habagata ka jing shit bakra.
jong kasngi kalawan dia ngin like im hoi ngin like im hagikti jong uta ubala yangi ngin like im hagadaga jingka ka jong ublay kada kadai ka jing kular bakadai ka jing shisha ka baki breu ki jong ublay kin sayo ya ka jing yada na ublay hi tongin yedwai au ublay ukpa jong yu bahabneng ai ngu ya ka benta ka ba ar joga ne ka kubor hoi ka ba yetu hangi ya ki klam ki ba shirkai bat ki ba khadu ki ban sa one half halor jong ka ne ka khndo re ai ngu ya me ko try baka kubor ka bangila yo sngow ha ka ne ka klip mat kaya tu hangi baka don ka jingkarman ya ki briu ki jong me oh melakular baya lagi jong ki briu men yada na kita ki klam ki bashir kai bat ki bakhandu ti komta hagani ka por ni wanda ka jingai ya ka ban yai penthmai ya ka jingai dei ka jongi bat me pediang yang i kom ne kom bangilang tu men map ya ki jing klat pe ki jing duna ki jongi tu men sai pa tu men pen khoi yang i de ka snam ka bala play u Jesus Christ halor jong ka ding pana ya rap yang i ko try manado mentahi ngin yairi haka jing yada ka jong me pada anda haba kin nyaut lagi klam ki bashir kai kin wan ha bangin yo ban mat da shisha ya kita ka jing yada ka jong me haka kerteng u Jesu amen.